tonga ai khu Blei phi bar khat si sien pat agani ke sngi hadin mangile pet ig jinglong ko jong Blei agi kat tu kat ni teliki nong rim ki bangila ya keren baha pedeng ni jing hikai ya ga bangala pen I fi ki kat tu kat ni teliki jinglong ten rai ki jong Blei ngala ngan ong ba ban hikai ya ga jinglong ko jong Blei ya ka bangala keren sisen aga por ka banga sedang Yono Blei bangi syakri ngimla ban yo I ngimla ban kata bat ngimla setia ye ka bangin shu Sngewthuh ara yono Blei ni Sngewthuh yu de ga ktien ga jaw tin da haba pipule ga Bible bat da haba pila yat aga jing syakri pilap kumbo Blei kuren ga ktien ga jaw ban pen pau ga jinglong ga jaw bara dien bangi pule ga Bible ni shamba ga ta jinglong ga jaw Blei ka ba pen pau ha ga ktien ga jaw ka trikam shi ga jing im ga jangi Pagkataka penlong ini ia ka bangin Sngewthuh hadukat no Blei ulang bukrao. But habang hikai gini ka jinglong tenrai ka jong Blei. Ngalangan ong ngakren na ki jing shem jonga ka jing day bat ka jing puli ka Bible. But kumjoru aga jing Sngewthuh bakan jaman sim. Kat ka bo Blei u ai bore nga bangan Sngewthuh. Ti ngakwangan ong fi walit long betay lani da ko ba ong bet walit nga ban sngap ye gani ga jing hikai ga jing long tan rai ga jong Blei namar ngayo I gani ga wai baladangi yo ishai yo Blei kpa yo Blei khol ba yo Blei mun sim khoi ye ga function na ga jing trai kam ga jong ki baladangi Sngewthuh ye ga rukom trai ga jong ga jing long Blei ngakwa nganong fi kan yarap ingi bangin Sngewthuh bangin le aka kat kum ga jing shai ga bangin Sngewthuh ye ga jing long ga jong Blei But nga kwa nga nang ifigata ka day ka bakamlang safe le sing lang anong. Bala nang idang pet yiki briyo le sing indang baklak ndiat. La nang indang buot le si wat la naka Bible ka ang apso polo ang tuperto buot yung nga hot ka day yung ibangin pet yiki nuksay yiki nang ilam yiki briyo yiki syakriyo Blei. Reka nang kapor ka ba ubriyo usa ubriyo. Ngidang yung ihi kiching lang kibo bakla yiki briyo. Aray abapipet show Blei. Fiyo I kata ka jing janay ka jong Blei ka jing long kraw ka jong But kata ka penlong yung iba habang ibot but bangi Sngewthuh ka jing long tanray ka jong Blei kan wan ra ingi siya ka jaka haga bangin Sngewthuh baga jing ya ilanti ka jang iru haga ni ka pertay kan kot siya kata ka jing long haga bangin ibe siya kata ka jing janay ka jong tray Da pipuli na gani ka Bible ngalapan I fi shibo ni ka jing long tanray ka jong Blei tamataga sirungan biteng biyang gani Pat nga niya bitengi gani naman nga siyam. Bahaga jing puli Bible jang ngalap kumta. Banga skun man hikaya fi gini ki aka. Na mga tip ba, kini ki panlang yungi bakan kaladur ga jing mga keren manin si pang jing long Blei. Kabapan kaladur yungi. Binga yu I gati ga jong Blei ba. Habang yu I ba Blei ulong babaha. Ladangingim baha, ladangingi snail. Ladangingim sibun, ladangingi kim ngi kapnap. Ngim kalut, ngani tuwi pi kabamot ngi klem Sngewthuh yun Blei. But habangi baha, habangi sibun, habangi kalut, kat kum ka jing shay, kabangi yo, bangi yo ino Blei. Bagi ta ka jing lang babaha, jang u ka peniyat yungi, lani ka penkalay yungi, ka penlong yungi, kumta kumba Blei ulang, kataka de ka jing yo I ka basisha yo Blei. Timanta ka singingan pen I, yung ka jing lang bakraw jang Blei. Nasingan ngan bu, da ka ta ka kerteng. Ka jinglong ka bakraw tam ka jong Blei. Halo atong ni ka jinglong ngala nganong hot ngila kren sibo ni ka jinglong ka jong Blei de bala ban iPad ni kita igi pangila du no Blei de ba mo nga kren ang ni Blei dan ude bala ban map Blei de bala uba mo nga kren ang ni ba Blei u pelengo yaki jiu la pelengo igi jiu nda habaki ya aga jing shakri Blei ki lingo yaga jinglong ka jong Blei namar ba u Blei ude Blei bakraw ngalangan ong ki wi kintien ka jinglong ka jong Blei ka bangilay kren ka tu jinglong ka ba pelengo yaki jiu nganget pila Sngewthuh igi tu jinglong ka ba pelengo yo Blei ba Blei na wanchini patew hikai ba de u Blei u kpa jingi ba bnek but nga kwa ngan pen ifi ngala pen ifi menin sipang ka jinglong ka jong Blei ba ka pen kaladur ka jing im jingi bat ngala pen ifi ha ka area la ne ka jinglong ka jong Blei ba Blei ulong u babaha
Jaman ta ka sngi nga kwa ngan pen I ka jing long ka ba kraw tam ka jong Blei. Halol jong ini ka jing ikai baro. Ngala ban ong kani ka wai ni ka jing long ka jong Blei. Ka ba udan ka ba ngala ngan ong ka ba ngala ngan ong ba wat la dang ngim yo I snap ai ka tien. Ba kani ka jing long ka jong Blei ka ba Blei udan. Ba wat la dang ngim yo I wat la dang ngim Sngewthuh sha yo Blei ba udan ne umdan. Henry ngitip tangga ni gawai. Baka ni ka jinglang ka jong Blei. Kaba wat la ngim yo I. Wat la ngim ikandu baru Blei. Kum a personal la ni shimet. Laban ang marmet. Mga ang ito yuktian. Henry ngi Sngewthuh siya ba Blei dan. Ngi Sngewthuh ba Blei. Pitip din tangga kawai. Baka ta ka jinglang ba kraw jong Blei. Kaba ngi yo sngaw yung ka jingdan ka jong Blei. Day tangga ka ni ka jinglang. Baka ta ka day. Bangi yo I ba Blei. Uday Blei ubadan. Ka jing it ani ubadap ba ka jing it ka ba kraw ini. But day na kita daw nga kwangan pen EP ka jing lang ba kraw tam jo Blei. Ba Blei uday Blei jo ka jing it. Kita ka day ka ba nga kwa pinangam jaliw mo taga sngi. Ba nga kwa mga nahikay bahay fikat mga la. Wat hay ni pori balingkot ibang nga kren nang ni nasing nga kren sa po sa 1 minute teng teng po sidu 10 minute. Re nga kwa nga nang penjurong palat. Re kaniga mga nikay fi. Kadai ka jinglang ka ba kraw tam ka jong Blei ka mga kwa ba pindashay but ay ba ka jinglang ka jong Blei ka ba Blei ulang ka jing it Blei do ba ka jing it ba ba dap na ka jing it but nga kwa nga nang ipiya ka ni ka por habang nga kren japang ka ni ka jinglang ka jong Blei nga kwa nga kren japang ka ni ka jinglang ba ang ya ka ba nga laong ipi ba Blei ulang ka jing it habang nga kren japang ka ni ka jinglang ba Blei ulang Blei jong ka jing it nga kwa ang ni kapor ba pinso to tangan si pulik ndiat na Bible shoy ga begini ya chikmat nga kwa bangan pen ifi ba na pinso to ikani kanya rap ifi katukan ni nga tin ga jong Blei tangi ni pulibat nga na city ga bening kong jong ya anes kal nang ko basaw ngan puli na ga khat ka ba pra u ya anes u sunran jong utrai yo balatip yo ukum u apostle jong ga jing it u tho khambo ni ga jing it but u angkum ni ha ga city u ya anes ga bening kong kal nang ko basaw udkhot befrawang uta ubam it itu yo Blei naba u Blei ulang ka jing it finga kren man daga sngi siapang gani ka jinglang tanray ka jong Blei ka ba kraw tam ba ka day baka babu ka na kren siya ni ba u Blei ulang ka jing it lada fiyo iyo Blei na kawipat ka perspective lani na kawipat ka rukom pimpat yo ibha yo Blei naba hagani ka dkhot u yanis uang uta ubam it itu yo Blei naba u Blei ulang ka jing it kabamot ubriyo ubam pat yo Blei ba u Blei jong ka jing it umpat itu ba yo Blei fiyo ngani ka jinglang tanray ka jong Blei ba u Blei u Blei jong ka jing it kawai ni ki khat ki landang ka Bible ka ba nam tam Kata ka gospel ka jong yalis nang balay ka khat riyo ka bangi tip lot bara ba ka Bible ka ang nabaw Blei ula it ka patay ula it kata kata ka patay ka ula atino yalaw jong khol bal khamarway baw ew ubanget ho unum jatcho reunyo ka jing im ka babam jukot kata ka khat ka ba kraw tam ka Bible balay ka kraw no marba ka kren shapang ka jing it ka jong Blei nga kwa ngan ong ifi ka ni ka por ba pin Sngewthuh ka jing it jong Blei habang nga kren ni ka ni man daga singi pinyo jing ka khushibon namala na fi Sngewthuh ka ni kan influence ka jing shikri Blei jong fi kan pen kala dorri ka jing ya lenti ka jong fi ndai tang ba pin siyo ibo Blei bu ba hede da fi yo isundan ni ka ni ka jing lang ka ba kham kraw kata ka ni ka jing lang jong ka jing it ka jong Blei kan pen kala dor ka jing shikri Blei jong fi ba kumbaw Blei udah Blei jong ka jing it ai ka jing im jong a jong firu kan poi shata tongan pen iso ai vi nang ni ba Blei udah Blei jong ka jing it uang ko Blei ka siti sigi nang rom kala nang ka basan ngan puli khindiat ka ni ka por ya ka ni ka siti sigi nang rom kala nang ka basan na ka khat ka ba pra ka ong ko ni Henry u Blei ula pen isin na yala ka jong ka jing it singi ha ka ba habang idang long di ba pop u Chris ula yap ya puli yungi fi u Blei ula it kata ya ka percay but hang ni ang Paul hang siti sigi nang rom ya ka bangala puli uang u Blei ula pen isin na yala ka jong ka jing it fi ka ta ka jing it ka ba u Blei udani ya ngaba di pi ka pen long yu uba u lei ba haba pa yu Jesus Christ ula ai ya ka jing ai ka ba kraw tam ya ka bleng ka khendau but ula ai singi ki bri ba u khon jong Blei
uba u iet ulawan ban yap yu pli na ko benta ka pop jonga ba jofi kata ka de ke jing e ke job lai na sing ile kren bo ni ne ngile kren bo ni ne ba bro i bring Sngewthuh na khwa kan ong biang fi ke tu tien ka ba ong na do ba sedang wat la da ki brio ki ya ke jing em ko ba jing ai no play wat la da wat ngan ai nu sa de la de wat la da nga tip ba wat la da nga tip ba ke jing em jonga ka de ba ngampat itu yu play wat la nga tip ki snam ki ba ngadang shu ngadang ya ba ke ni ke pertai ngadang em ke jing em rio pertai na khma o preng jing ya nanti ke jing persha yu blai ke jing long jing em ke bampen sngo ba ha yu blai ke jing long jing em ke bampen sngo si yu blai mala ke por henry hapo jong ga dano jong nga sngo yu ke jing e jong blai nga sngo thu bo blai u e nga na ma nga kendo ke jing em nga yu blai udang ya lam udang ya da nga yu ibo blai u e chi sha but they ke jing e jong blai nga kwa bin yo e ke tien na ka ta daw nga kran ne nga kwa ba bin shai ba Sngapa, ndai bang ilet beneng de de jing tiang. Singa de sange e de tiang. Fi one show Blei na mar ba fitiang. Hot cup kanega belong you brio along naturally brio ba unda we can do jing pang one show Blei no you can do you jing jar you jing one show Blei no you can do you ka mo na ba u poi jeka ka bula jan ban yap wala da ya sa commander shobun yap one show Blei but ngani tu ifin da ka jan you jing pang mata ka protei ki brio ki pa show Blei but nga khwa ba no fi ka ta ka dang dei ke bampat biang ha ka jing Sngewthuh junga na ka tin ka jaw Blei na mala da pi one show Blei tang na ka daw ba fitiang ngala ban ong finumpat scam satia haga ta jing de be Blei namat nda haba ka jing tiang ka jano nda haba ki jing ki jano nda haba ki tu ki jing sham jong pi ki jing pang ki kya no ngala yo ki jing ya nan ti ki jonga ba shi bon ki brio ki ba iku ma ki yo Blei haba ki dan jing pang haba ki dan jing haba ki dan ki jing pa ya pra haba ki dan ki jing ja ki jing ngayo ibadan shi bon ki brio ki ba shakri yo Blei ki ba yo Blei ki ba khat ngi ba ngi slot ba ngi diwai nda haba kita ki aka barokat ki bakitiang ki jano ki jing jong ki yo Blei ro garangat no de ka ta daw nga khwa nga nong fi hagani ki por what la da bi pa show Blei hagani ki sni na mar ki jing tiang ko baja na ka ta ni ka virus ka baja khat ne ka protei hot na ai ngo yo Blei ki bri ki pa show Blei ka de ka ta ndrei haba pi one pa show Blei haba pi tiang nga kwa ba ki sham ye ka jing ki jo Blei na mala da pi klem sham ye ka jing ki jo Blei pi klem I thu ba yo Blei ka ta ka de ka nga kwa ngan karan fi si uya ane su de kran shai ya tu khat ga bangala puli mene wa utaw bam it ho yo Blei but la da fiklem Sngewthuh yo Blei na khwa agani ga por ba ha bang kran ne ba kan ga jingmen toy ga khrawi ga jing em ga jongfi kala ga jingmen toy ga khrawi ga jing ya ti ga jongfi kala ga jingmen toy ga khrawi fi ba pinom bes ya ga jing em jongfi ha ga jing yo jing kat pinom bes ya ga jing em jongfi ha ga jing kya ha ga jing bam kya ba pinom bes ga jing em jongfi pin shang nong re ga jing em jongfi ha ga jing yo ba ga jing bam yo haba bi shakri yo Blei henry ba pin shang nong re mi ga jing jongfi ha ya ga jing shakri ga jongfi ya ga jing jongfi ha ga ta ga jing ga ba bi sham yo trai na ga ta ga daw da bi puli ga bible fin lap ba ga bri ga bi sham ga jing ga jaw Blei ki kinum la satia ga ban pet no Blei ngan sa pin ga ta ga ni ga por henry nga kwa ba pin Sngewthuh ba haba pi habang a kren shapang ga jinglang ga khra ga jong Blei uni Blei de Blei ubadap la ga jing but namar ba de Blei ubadap la ga jing ngani thu fi ni snow yo Blei ni Sngewthuh yo Blei but bon ba ki bring pi show Blei de namar baki sham ga jing ga jong Blei na kwa ga ni ga por ba pin Sngewthuh ga ta ka bang kren ga ni ga khlep mat namar ga ta ga ni rap fi ha ga ni ga jing shikri ka bang kren fi la ma ga tin ga jong Blei fi bon ba ki brio ki tang tang pen ting ki brio tang tang le de ki lenti ki bol tang tang ye thu ye ki jing trem du du jok nang ta ye thu ye ki brio shapang ki jing bitar ga jong Blei nang ta ye thu ye ki brio shapang ki jing bi shar ga jong Blei bal ba ki brio pet yap na ki aka bat ki wan mare nga khwa nga nong pi ho ki ta ga dei ka ba don na ga bible ru ga don na ga bible Blei ang u jisu ang la da phem kala ka ba mot pi ru pen jat na gom jo u jisu ru ang ga tan dai ha ga jing sham jonga hagajing shem jonga ka ege banga yo ina ga bible ba ka ba penlong yang nga bangan pai show Blei kam da dei banga yakendo jing mre ka banga shem hagajing shem jonga ka ba jana ga banga lap na ga bible gede nga khlem kla ka ba mot namar banga yo sngaw ga jing kran ka ba kraw adu kata
nga mnyobenye kita wala na kita kadai kabari shibenta nga khlamyo sngaw lese ba nga kala ka bomot na marba nga ikindu igijing e gibobon ray ka way ka bakta nga ba nga kala ka bomot kadai ba nga tip ba nga yo sngaw ba nga yo ba ki ay saudong jonga ki lendat nga ba nga shama pedang jong gijing sha ino pedang jong gijing bom Sngewthuh ni gijing em banda habanga wan shong new Blei banda habanga shong haga jaka jong gijing kita ga jong Blei ka way ka bapen phai nga bangan jaw ummat bangan ya makhmat jong trai ka dei banga Sngewthuh bo Blei kuta inga da gijing et ka jong Sngewthuh ifi ka way ka tien ka banga yo sngaw ka dei bo hang lada mdan shu ba et yeme nga ngadang et yeme bat dei ka ta ka bapen luwet de ga do not chunga ba ga dei ka ta ka bapen long inga bangan IT la ka jong gijing em ka dei ka ta ka bapen long inga bangan pdiang ni gijing penem ka jong trai bat nga kwa ngan ong ifi nda habanga shame ni gijing et nga yo I ka dei ni gijing et ka ba bat nga hadu mata gisni ba pdeng jo gijing ya nanti pdeng jo gijing sham pdeng jo gijing sha eno pdeng jo gijing le persha pdeng jo gijing mong gi bubol pdeng jo gijing cinjar gi bangai kendo pdeng jo ka kerdo pdeng gijing pang gijing crow pdeng jo gijing ya nanti gi balong ki kiu ki her jo gijing ya nanti ngayo I ka babat nga mdade e ka way pat ka bangayo agijing em here ka babat nga ka dei tu sngi ka banga sham ya gijing e ka ba kraw ga jong Blei nakita ka daw nga kwa ngan hikay bahay fi man tagisngi nakita ka Bible ngan bo igini ka point ka baning kong jong man tagisngi baka kerdan jong ka jinglang man siem ka bahay jrong tam ka dei bangi Sngewthuh ya gijing e ka jong Blei kata ka dei ka banga kwa ngan keren ni fi man tagisngi baka kerdan jong ka jinglang man siem ka bahay jrong tam lesi yakani larangan keren ngala ban kren hadu kumba R series live series namar ngatip bagani gede ga bakraw andre nganyele ye ga ban kren tang hagani ga jingkren mata sngi khnang mangani yo ban kren gi bai pat ki benta yakiba ngakwa ban kren na ga tin gi jong Blei fi kerdan jong ga jinglang man sem ka ba hajrong tam ka jong ki brio lani ka jong ki banget ki bala shem ye ga jing it ki jong Blei kadai tang ka jing Sngewthuh ye ga ni ka jing it ki jong Blei balaingan ong kumta namar bunsin ni pet yiki brio na ki kerdan ki baper habang ishakriyo Blei snap ngan pule fi na ki shitish ki karen ga baning kong kalanang ka bakhat lai kadan khat lai tiligi di khat but hagine ki khat lai tiligi di khat u apostle Paul u brio jong Blei u bala shem yega jing it ki jong Blei u hikai yangi nakani ga Bible shapang ka jing it ki jong Blei bagade ka kerdan jong ka jinglong man sem ka bahajrong tam la shi pule khindia da fi pule na ni wang la nga kren gi tle ki brio ba ki angel ha bangam dan ka jing it nga long kum go wiang renong go sawa ni kum ka shakuria go brio shaw shaw hagi wegi kintian ngan shukran ni fi tang khindia iya ga dengan pule lot sa pule ma fi baro khala tili gi khat kai ga bangamut man ong ni uang la nga kren gi tle ki brio gi angel ka bamut wat la nga la ban kren wala nga nang ban kren la nga nang ban yalap wat manganang ni bang kren fi la nga nang makna kan no ban kren la ka jing kren tunga ka Sngewthuh nat kat no henrai la ngamdan ka jing it ngalong kabamdan jing em ngalong ubrio ubamdan life ki jing kren tunga ki de bamdan dor ki jing kren tunga ki de bamdan setia ka ngalong ni ki bamdan setia ka jing em apo jongka balai namar upani sriyam yu ubrio ubakren ukren makna de ki thlet beneng ni ukren makna de ki tien ki ki brio baro ki yo jingru ndai la da umdan jinge ulong kumka wiang renong lani kumka shakuria ko bamut kini kite ki bamdan jingem na khwa agani ko por bafintip ba teng ni bs ki jing shikri Blei hagi aka na khwa bafinu I ndanga pule gani ngan sa pinshai pi yang ne wang kumne snap ngan pule naklanang ka bakhat lai ka de khot ka bakhat wei ba ka kerdan jong ka jinglang min sem msim la theo ha ka jingla ka jingnang hendrai la theo ha ka jing it ka jong Blei wang kum ne ka lanang ka bakhat lai ngine pule na ka lanang ka bakhat lai ka shiti ki karen ka baning kong ka de khot ka bakhat wei wang min ba ngadang khna ngala kren kum khna ngala sngew kum khna ngala perkhat kum khna ken Henry mentaba ngala rangba ngala ino ye kitaki aka iru kijong ukna nama mentangi yo itang kumba haga yet ka berngot aga badang berngot berngat
Hendai hangta markhmat mentanga tip tangkat tu kan ni hendai hangta ngan itu biang kumjo kumbala itu biang ruinga ti kumta ka yaisa ga jinget ga jingerman ba ga jingit kini lai hendai ga kham kong san na kini kilong long ga jingit ga jong Blei ka ai ga bang khwa ngan kran ni finang ni ga dai ba uniu brio absolute pol uang ini kitin uang men banga dang kena nga kran ko mukna nga sngau ko mukna nga perkhat ko mukna ken ndre men tabang larang ba nga ino itiki ek eru gi jonglang ki jong mukna ka ek ta ka jinglang kena ban ka ek ta ka jinglang rang ba ka bawa sul pol kran ba haba pi pulelo egini ga context barok way pi Sngewthuh ba out pol kran shapa ga jing Sngewthuh ye ga jing leo jong ga jing ek ga jong Blei ba brio u ba Sngewthuh la ne u ba mat u ba sham ye ga jing ek ga jong Blei nga ne thu pi u Sngewthuh ba ka jing e ka jong Blei ka kraw palat ha ka jing e ka jong na ka ta daw hang ne u class la ne u bokerdan ye ka jing lang men sem ba ka jing lang men sem ka ba pi Sngewthuh ye ki waipan pi Sngewthuh ye ka waipan ha ka jing e ka jong fi ki dang long ka jing Sngewthuh ki ba khna ndai u brio u ba nang ban ngam jle u ba Sngewthuh ye ka jing e ka jong Blei u ta brio de ba rang ba nganda pen e fi na ga bible nganda pen e fi ka tien ka jong ne u brio wa so pala bu kren ni ne ha to ka dai ne em bu kren ka jing long rang ba tang ini pune ba ka jing e ki jong Blei ka pa long rang ba e nga ba fi ka kara ini si ka kerdan jing long sem ka ba ha jrong tam nga kwa ngan pni fi kham jle ma de ski ngan pune fi ka shidi shi nong Ephesus ka la nang ka balai ngan pune khat tu kan itali gi khat le singan pune na du khat ba khat saw ha du khat ba khat khandai nga kwa pin snga ba ha ngi khat ngum ni na margani tinga pendame lagi khot siu hau kupa na ubala jer kertangi ki kor baro abneng mar ga khandau baun ai figat bakum ka jingkan rai spa ka buram jangu baun pen klanyi fibat ka borda munsim jangu hau briu ba shapa bau krisun shong da ka jingat ki do no jangfi knang ba bala pen su thiet bala pen shong nangrem ha ka jing it fin long ki ba khlan ban shampang lem bat ki liu khot baro ka e ka jing jalan ka lenter ka jing liu ka jing jrong bat ban tep ka jing it ki jong kris ka ba palat e ka jing tep ba kumta on yo pendap e fi shadu ka jing dap jong u Blei baro lada fin puli bnia yegni ga shiti ka ba Paul tho ha ga shiti shi Ephesus ya ka ba ngala puli mentan nganut ngan ong mga nakani ga jingkran janga hadin ba ngala shakri u Blei mentaka to ni pelsnam ka ba nga Sngewthuh shai ga de ni ga khat ba pleng ka jinglong men sem jangi kam shong satya ha ka ega bangile hare ka jinglong men sem jangi ka shong hangne ba ka ta dai bangi Sngewthuh ba ka badu ka ongum ne knang ba habala pen su thi bat bala pen shong nong rem ga jing e ka badu ka ongum no ngin long ki ba klan ban shempang lem bat ki ri khot baro ka ega jing jalan ka lenter ka jing jliu ka jing jrong ban tip e ka jing e kris ka ba palat e ka jing tip baro fi ga ne ga khat ga dai khra palat e ka jing im jonga shiba singa no mi thu e fi ga e ka bo Blei kurani nga nang ni re ka e ka bo Blei pen paw nga ga dai ga khra palat ba plan ka jing im jingi ka lang ko mudi o bo Blei la thungi ha ga ni ka jing penem ban ha bo Blei pen yang ngi pertai ula po ingi ga link ha ga jong trai ba komu diang bon sim ngi pet yo ding yo I tang ga te ga tanat ba ga te ga jing jrong ba ga jing he ara ngim chim tip ba ga jing jrong ba ga jing scam ba ga jing he ga jing sai so jong nu diang kam na shong e ga ba pu I ga ba pau ha bar hare ga shong e ha ga ba Sngewthuh ba ga jing jrong ga jing mi so ba ga jing itanat jong ding ka shong e ha ga jing ngam jeli jong ki thiet jong u ka ba shapo jong ki khandau ba ku chit ye ka jor tum ra jong ki khandau fi dai na ga daw ngayo I ha ba nga puli e gane ba u Blei pen long e ga jing em jing ko mu diang ba tang nga ba fi ngi pet ye ka jing ye ki brio ki ba shakri Blei ngi pet palat na ga perspective la ne na ga liang jong ki ki ba ngi yo I ha bar ba ngi klempet nakaliang ka ba u Blei u yo I shaga jingjili go be shapo wapsu pala bu kurani gani wang ba an pen klan yangi da ka bor tong munsim kat kum u Blei ba po ka ba mot kat kum ku ta u Blei ba la khapa ba ka jinglo munsim jangi msim la pen chong nong re meka
Haki eki banginang bat ke bangila. Hele ke jinglang mensim. La pensyong nong rim yangi. Hagatakin ke jing it ke jong Blei. Kat no ki tenat jong pi kisan. Ke syong kat no ki tiet jong fi ki ngam jeleo. But ki so ki babaha ki bami na ke jing im jong fi. Ki syong hagajat kendau la ni hagajat nong rim. Kapag ki tiet jong dieng jong ke jing im jong fi. Ki kejet nang no. Bala na ki tiet jong fi ki kelan la ni ki bat. Ha kata ke jing it jong Blei. But pingam jeleo ha kata ke jing it jong Blei. But pida su tiet sya kata ke jing it jong Blei. Ke Bible ka ong ka pa mi nang tagaday. But pi mi ki so jong ke jing it jong Blei. But day na kata ke down na pi puli gani udah keren ba ke jing it jong Blei ke day. Ka pa jalan, ka pa lenter, ka pa jeleo, ka pa jerang. Wala yung ala siyam yung Blei, ala Sngewthuh yung Blei, Sngewthuh yung Blei. Uno brio ubampat ngam jeleo ke jing it jong Blei ngan ong bay umpat Sngewthuh yung Blei. Nga keren kham gani ke por. Balay brio penmong yung bay. Balay ki brio ki penmong yung brio. Balay ki ktian ki bangi keren teng ki pentut yung brio. Teng balay ki jing le jing ki pensneo yung bay. Kadaw kaday baga jing im jingi ka khlem ngam jeleo ha ke jing it jong Blei. Teng ni le iki pen mong palat iki brio. But ni klem Sngewthuh iki jing iki jong Blei. Nga kwa ngan ong ifi snap ha. U Blei u bat iki pertay barakaway. Siya ngan ong ini kitian. Hadu mentakat sngi mdan brio ba itu laban na empat dan weru ba yo iyo Blei. Henay baro ni iya yo Blei. Baru Blei ulang supreme, ulang hajrong, ulang sovereign. Blei di ba jrong tambat ubat ya percaya berakaway. Wat lada ki brio ki keren percaya ki tip bo Blei ulang halor tam. Blei ulang halor. Blei ki brio Sngewthuh yo Blei wala do Blei umpat pau si sinro. Eri ka way ka bagi Sngewthuh kaday baga jing it Blei ka influence ya percaya berakaway. Fim tip agani ka por ngani thu ipi. Bala nang idan ka jing it ka dan ka force ka dan ka bor ka bakta ya ka do no jong ki brio. Tanginum syakri yo Blei bangi perkhat baga jingla jingi ka syong hagi wepan. Tangan pen ifi agani ka por ngan kli gani ka jing kli. Nakanu ka liang ni theo ya ka jing syakri Blei. Bali nga wan ra ay gani nga kwa bangan hikay fi ka ba yo sngaw gani ka jing hikay. Hot ka dayangi bangin yay ne ban syakri yo Blei. Hot ka dayangi bangin le shibun ki eke bangi de ban nang shibun ki eke ban le. Ngide ban Sngewthuh shibun ray nga kwa abang nga kran gani. Ba ka jing syakri Blei ka ngalabu ipi mentan ka kertan jaga jinglang mensim ka bahajrong tam kam day na bangi nang ye gani kita ray bangi Sngewthuh ige jing jeleo jaga jing kraw jaga jing jerong jaga lenter bagi jing jerong jaga jing it ka jong Blei ka taga jing ong jong al sulpa. Brio balang complete ngani thui fi haga jing long jing im bukan jaman sim day brio bangam jeleo ka jing it ka jong Blei. But nga kwa gani ka pol ngan pen ifi gani nakanu ka liang ni theo ka jing syakri Blei. Bun pa ngi theo ka jing syakri Blei na ka jing slam. Dan brio ang ngala slam. Ngala syakri life house snap. Dan brio ang ngala syakri ship house snap. Ngala syakri like ngi teng kata ka buka jing slam jingi ka penlong bangi sedang ban pensyong nong rimang ta. Film yu iya ka Bible ba Blei pensyong nong rimang ta. Fila pen slam kat no ndray la ka jing it jopi ka terkhong. La pi syong ba ka jing slam ba ka jing terkhong ka ka jing mento ifi. Namar u Blei kwa ba ka jing law mensim jingi kan shu slam. Kan mau ka jing slam kam ka jing slam kam dan jing mut la film dan ka jing ngam jeleo. Haga jing it jong Blei. Teng jing la jingi. Ngayo i teng i theo haga jing syakri Blei. Haga jing la, haga jing nang, haga jing la ban penyaday. Nga khwangan ong ifi haga ni kapor. Teng i pet i brio bat ngi penrung i kiwat sigi kam ki bangi syakri. Bat nang tadeng i theo i brio. Tang haga jing la, tang haga jing nang, tang haga jing maungan si ong no da kawai ka kentien. Ngi pet i brio na ka jing nang ban patay na ka jing Sngewthuh. Dan brio bawan na ka liang ka jing start bertay. Bat nang tanda ki wan na ka jing syakri Blei. Na tangi pet i ki kham nam ki kham Sngewthuh i ka musician. Na tangi Sngewthuh katukan ni ka jing penia. Ki Sngewthuh ban nang tangi persyang ya ka ban
kendat lo de kiwai ba ngi snang man pet chiki namar ba ngi pet ngi theo ke jing shakri blai na ka liang to ke jing nang ke jing la nga kwa ngan ong fi ka ta ka de ke balong ka ba ma pen bang ka ta ka de ke bas ir tam ke kam ke jong blai ka ta ka de ke ba wan ra ke jing ka ba kraut tam ke jing shakri blai ngan se pen fi na ko bible kum no blai theo ke jing shakri blai ngan na peni fi kum ganuk sa le singan kren kham jolong ni ne namar ka ne ke ba ngala lap na ka bible ba play theo ye ke jing shikri play ke jing nang ke jing la kita ki wan shedin ngamong ba nyau ben ye ke jing nang ngamong ba nyau ben ye ke jing slam ngamong ba nyau ben ye ke jing la hende kin mau kita bar khat ke jing ai ke jing nang ke jing la kren ke jing Sngewthuh jing ke jing nang penia jing kita ai kin wan balai ba sa san ban riu hari ke nongrem ke bening kong tam ke foundation ke principle jang ke bangiya kam lei setia ha ke jingnang ke jingle ke jinglong na khwa ngani thui pi ke bangi dei ban yang ke dei ha ke bangi ngam jelio ha ke jing it ke job lei balai phim pura me ke brio ke ba ye ye fi balai phim ngani thui fi la da fi pura me ke brio ke ba start ke banang but piyat gat na ke brio ke ba ye ye fi bakla na ma ke brio ke bala ban shania ki brio ki ba eet ye fi ki ba eet ye fi aprang ke jing ki ba eet ye fi ke jing keman ki ba eet ye fi ba bisa marwai ki ba eet ye fi aprang jong ke jing bon brio but ki ba eet ye fi ha ka no condition na ke situation ki ba fi kendu ki eet ye fi kita ki brio ki dei ki ba ngkwang na ngi fi ki dei ki brio ki ba la ban shan ya na ka ta daw teng ha ka jing theo jungi ha ka jing shakri blai ni klet no e kata ni khampet ye ki brio ki ba nang but ni kinta ye ki brio ki ba eet ublay lang kum ta ublay pet nang ta ublay pet nang ta pet ngan pen ifi kum ganuksa ni de gwen ni jingi kai ke banga ai ngu ublay ke belong ke jing shai ke bakrau palat ke jing shakri play but kani ke ba peningo wat yang ngaru abang pulih ke ni ke bible kata ka dai ngini pet bat ngai kum ganuksa ngan krentang nang ni bat ngan pen kut no ang ni lebih pulih ye ke gospel ke jong ya anis kala nang ko ba ar way ngan sibatai kendiat ini kalau nang kapa arfuway kani gadai kapor kaba ujisu ula dep mi pat laga jingtap but ula jan poyer tat shagapor kaba unsakiu no tat shipne ula dep yap ula dep lap na ungkum ni ula dep jiet iki khat arngut ki apostle way na preng jongki ula yap no Judas mentagi sa khat way ngut but ujisu unsakiu no shipneng but ndahabaw lami pan ngani thui fi ujisu unsa entras lani unsa IT peteng ya kabalang yi jing shikri blai brockway hakini ki khat wengot ki bawlaji but ngakwa pinyo I gata ga background kindiat kanang bapin Sngewthuh ga ege bangan kren mudur baw jisu wanje ni ga pertai ban pen scam ye hima ka jong play ban wanra ya ka met ka jong u go balong ka balang but ye ka ni ka jing shikri brok away u IT hagini ki sunran ki biology but hadin ba ula mi pat na ka jing tap ngan puli fi na ka gospel jong yalis ng baar buhay ka bible ka ang hadin gini ki ay ki eru jisu la pen pawila di pat ay sunran ru ka duriyaw Tiberias kumni ru lapan pawila di ladan te lem Petrus u te kumni u lapan pawila di ladan lem Petrus Thomas yo bal khat Didymus u Nathaniel u bana Galilea bagi ki kon sibe di ber arngot ki wepat ki senran ki jaw u Simon Petrus u ang ki ngan letong do kha ki ang u ngiru nginya let lambat me ki le mi no ba ki le ki lo le re ha ka ta me kim sim langat te eru em te ka bala shay jisu le yang ren kaw re ki senran kim sim la tep ba ulang jisu ala kum taw jisu la ki ko khnraw fidan ki jingba me ki le tu em ula ki bread ki jar shapang kaman jangkal yang kin sisham ki le bread nama ka ta kim la shu bani ring ka nama ka jingbun ki do kha nama ka taw senran bu jisu e u ang Petrus ulang utrai pleng ala kum taw Simon Petrus abula yo sngo bulang utrai ula pan po la ki
ka ela ga jan ko namar ulalong lung bai lani ulalong lung khot ba ula penno ila di shi ga duriaw ere kita ki wei ki sinran ki le wan ga liang namar kam long jingai na ring ka un re tang ku ba arspa pro ki di ring kita ga jar ba kita ki dokha di kat ba ki le han ring ka ga le yo yang tai ga ding ringa bala bo ba ki dokha bala bo alor ba di ukpudi ujisu tu ulang kita walam hak ya kita na kita ki dokha ya ki ba pilangat mentan usiman petras ula le ki ula ring kita ga jar ring ka kabla dap di dokha ba khrau shispa san tholai tia ba la dan kata kata ro kam shim lakat kita kejar ujisu la ki alete ya bam no ya bam jano hendai mdan na kita ki senran u bala sngonot ban kli bnia ya u melang we naba kitep ba ulang utrai nakum tau jisu ulawan ula shimi to ku ula sam dia ki ba de dok haru kumjo kani ka ba laisin menta ba jisu ula mi pa ki senran jo hadien ba ula mi pa na ki ba yap ngakwa ba pin pele jingwat wali messi kani ga bangan kran kani ga por ka ba pitras bat ki senran ki ba dan lembat u ki dan ga jing arta tien ga ba kraw law jisu ula mi pa new klem mi pa but kita nak jaka ka baki la du jinkerman but ke jinkerman ni ke jing ya lenti jong ki ban shakri Blei ka lakut baru petras ulet biang shika kam ka berim ka ba ula ino ushim biang ye liang ba dia ka jar but ki sedang biang ye ba ni tong do kha but people in agni ka bible ka por ka ba u petras udan na jinglang men siem ka ba no tam ka jing kaba kluma atam kaba ulajan poyer tat chega jaka kaba ul paidi no Blei but uklem le ranchu ban shanga galing ula lot dot igi jain but ula shang linkoi but ka bible ka ang kila tong do khabro shimen igi klem ngat ka wei ga bang sngot nan ang ni gadai bang sngo buram palat igi ni jingja kani ga jupen jaw umat yanga hakisnam gi bamanchua bangayo ya ke jinglang tan rai ke jong Jesus Christ badai hang ni sa ong ifiba nga kren japang ke jinglang ke jong Blei mo Blei de ke jing in ngayo hang ni ba haba u Petras ba ke senran ki dan ke jinglang ke bamdai re pipulin ke Bible u Jisu hakilas pat jong ke jing saba un kiuno tat shabreng ban IT pateng ye jing shikri Blei parak away ngani ke pertai day hagini ki brio ki betlot ki behiar ki be phaidien ki be nget ki be artatien ki be baklatam henry u Jisu klem kan taj ki be jit no de ki bala de ki benang u Jisu u buram ye ke calling sidang kren kham jangai ne ke kham tamang nget kan long ke jing min toy fi ken mau u Blei u ang ki jing khat jong Blei u ki jing ai jong Blei ki long klem ke jing kala ka bamat ya kita gi bu la khat ya kita unum no wala ni kita na no jing lang ka ba ikum ba kham lang shu ya ki ya ka ba kin shakri u Blei harai tang u Blei u ba Sngewthuh ba ma u dan ke jing ba u tip ya ke jing em jong ki baro ngakwa ba pinyo e gani ke message men da yusni nda haba Jisu utep e kibi kidana ke jaka ka ba palat uwan ber kimi to show you u pertana shiliang jong duria u ang gini gikten ko ki samla pi yo jingbame e pi dan jingbame ki ong u ang penno e jar shiliang kaman ta ule ka kamba ki ngat ki dokha ko mangala pule and they we honest nda haba ulang ngat ki dokha u pet show nu brio uba ong iki ban penno jar shik liang kaman nda haba u yo i ke kamba u petchen yo ni brio u yo i ba pleng u de u Jesus Christ but da ka jinkmen ga donon u pertayo Petros wang Petros u de try pleng fi de people yang ni filap ke jinglang jong Petros ba hang ni fi Sngewthuh yo Blei ba Jisu wan pet yo Petros wan wat e senran ki ba jingai no Blei namar ba ki yakin do jing utip e jinglang brio ban no wan udang le kamba ro apdeng jongki pin lap kita ke jinglang jong Blei ba wat apdeng jo ke jing tlat ba ke jing bakla brio habang iyan udang le kamba ini namar Blei de Blei jong ke jing
But nagikamba jong open paying isu. Daga jing le baha jong daga jing pen pau jong jing it jong open paying umwan ang neban wat daw. Uklem wan ang neban ken roy la neban wat dong ban wan rai ga pas. Ban ken roy Petros balay me landinga balay me site la habang ong ba men sa landinga re me pen e balay me landinga khmat tu ken tay balay me pen le raninga khmat gibriu balay me artin habang alay pa yetu ye me ha meri bangala mi pat balay me khlem nge le siula ban ong Petros ngala thung ye me nong yalamu ban khmat balay me yalami ini gi para sinran haba me phaidin haba me le chimbiang gi kambarim jome lada un ken roy jisu ulaban ken roy la ne ban wat down ki liang baro ya kaman penram Petros gini ki sinran kin jin lejat but pinum tho shu iki ga Bible hare wat let klet u jisu udai ubadap de jing e but u Sngewthuh ye ga ba ule hangni but ngan pen e fi ga ni ga par nda haba Petros u Sngewthuh but u yo e ba de try ka Bible kong u shong leng khoi ndrei u shimi ga jan kup but u kup ye ga jan kup u rung ko chum kani ga de ga penlang yo brio nda haba u iet palat yo yanu na fi et palat yanu teng pi kumle bakla pi kumle khulumar namal na sham nang ni u ay brio u ba shong len khoj u ba rin ko u ba mot man rin ko u ba shime ge jan ko u ba jrong bat u serin ko ka ta ka de ge jinglong ba khulumar ngani tu pi balay u le khulumar i kum u le be le khulumar ka daw ga dei ka jing e jong u yo i pleng try dang wan wat u pleng try pleng ga ba kum ga ge jinglong ngala long len khoj try ngala artin ngala jingai na men re dang wan wat try nga filap ni eme kita i jinglang ko jong Blei de kita ka babat ipi de kita ka peniang ipi do mata gisni de kita ka penlong ipi bin shakri Blei wala pedeng gi pressure gi bon gi jingem gi babi sham but de na kada wa song ipi snap ai gi nga bang kran kan ai men sem ipi kan peniang ipi shikmat snap ngan peni ipi nang ni nda ba ki le bam ngan kran lang kot kindia nda ki le bam nakalanong ka ba arpway khal bakhatsan ka Bible kong onda ki le dep bam just step u jisu ang yo siman Petros ngano benang kene jinge bam kene ba kenca ndan banut kran mano jisu rusngap ku dia ku pu benang tadi ki bam ngano benang ke jing bam je kim dan banut pet yu jisu ma baro kila bakla baro kila feel baro kila dana ke jaka ka ba untang shu ang ke kiem ba un chukli ki khndiat ye ke ai ke ba ki bakla ye ki sngi bala de baro kin jendal rembat baro kin habban let no shiyang but kin kut no kumto but ki expect ki community bo jisu un ong e ni pa but u ong shisha but no ong uskran bet tang yu Petros marway u ong ni ki ko Simon Petros ko Simon u khon jang Jona u ong pen ban ni ki me kham e ma me yanga ban yekini ka jingli ka bangalangan ang kalang ko makawang daw mau ya ka do nuot jong Petros kalang ko madung daw knam ya ka do nuot sipo namar u Petros daw yos ngaw igani nganot man ang jaw man namar u klem dala ban i shishayo Blei klem la yang na pedang jong gites klem la yang na pedang jong jing penshoy but no jisu kli yo siman yo Petros wang ko Simon khonjong Jona me kham e ma me yanga bani kini piu yu Petros jubab wang hot ko try met banga e ye me u yetho wang sai lang brat jonga u jisu wang pat suggestion ko Simon khon Jona me e yanga u yetho wang hot ko try met banga e ye me u yetho wang ap igilang brat jonga u ang u ga balaisen ko Simon khon Jona me e yanga u Petros u si na ba u kli ga balaisen u me e yanga u yetho ngaba piu yu ne no kli ga balaisen Petros wang ko ne ko try memetep yeki eki baro nga kwa finda yo ba ga tien u Petros u yetho lot yega do no jo baro yo Jesus Christ wang ko try memetep yeki eki baro metep banga yeme u Jesus yetho wang psa yeki lang baro jonga hang ni ngan pen efi nakano ga liang ni theo yega jing shekri Blei la dana peng jong fi ki betrei kamo Blei la dana peng jong fi ki be shakri yo Blei
La dan preng jong fi gi bamut bania chikma. Ay gani gajing kali kan shay fi mtagsni. Nakanu galiang ni theo yu gajing shakri Blei. Namar lada fin theo yu gajing shakri Blei. Naki weki liang. U Petros bat gini gisenran kim long fit kim biang haga ministry kajong Jesus Christ. Ikumba ka mission kajong Jesus kalakut. Ikumba kajing khat kajong Blei ka bakla yagini senran. Namar ki phaidien, ki jngai, ki len, ki mngej, ki artatien. Hendai fiyo iyang ni, bandau Jisu wan hang ni. Uklem keren kendiat ru yagi jing tulat jongki. Uklem wat daw yagi jing bakla jongki. Uklem pet ngangan ong ifigo yagi ketien. Desi gani yagi ketien kan kadega bangasyat keren. Ban haki jing syakri jing imenta. U Petros tang mentrai part time ru unom pat yo. Namar ude nalonang ta ude baklem na iskolo bamnang bam start. Nalonang ta ude bujubab ru bakren klumar. Nalonang ta hangni hagi diga porele u feel sindan adu bakut. Filapin mudur ba u Jisu u teula kanu kaliang ni jing syakri Blei. But hangni fin syai kadar. Bau Jisu na wan. Ukuli u Petros laisien me iet yanga. But hagabalai u Petros u yatu igani kaktien. Kabang akwa nganda pensyai. Uang kutrai me tip lut yaki aka me tip banga iet yame. Kan nungun na preng jomfi hagani kapor ngakwa ngan kali gani. P1 show try namar ba pishame gajing iet. U Blei ula khat yafi namar ula ai fi gajing iet Blei. Balik gajing iet ka ba penlang yafi ba pin syakri yo Blei. Ada yang pedang juga jing long beriu jofi. Pidan cibun ke jing telat. Pidan cibun ke jing bakla. Pidan cibun ke jing duna. Ya keba anda haba pet ki beriu pipim ilang fit aga kam ke jong Blei. Hendai syaka bajiliu jong ke dakno jong fi pidan ke jing it ke beshisha yu Jesus Christ. Pida kwa palat ba pin yang ban syakri yu try. Hendai pidan ke jing isham ki beteng-teng ki jing kendu ke jing isham jong fi ki penlong ifi bagi nyat ifi de dien ba ki pen syong ifi ba pim la ban ya chikman. Kin mau ye gani ke jing long jong Blei ba Blei pet teu na ke jing bakla ke jong fi u Blei teu na ke jing it jong fi. Nama mdan brio mdan nong yalam mdan brio gini ke sni ki ba yo i ke jing it jing i ke bangi don yo try. De tang Blei ba tip adukat nungi it yo Blei. Ba ba Petros u jubab ke ba laisien yo Jisu ang me tip lut yang atrai me tip shisha ngai thu hop le me u ba yo i ke jing jeleu ki klai jong ke don no jong me tip banga it ye me ngala it no yo pai ki kemi ngala it no ke kam ngala it no ki aka bro ngala it no ngala bot ye me ngala persyang shisha ban it ye me nama ngada it shisha ye me trying ngada it shisha but trying me yo i banga it ngai hapdeng jong gitu ki sngi ba me dan apdeng ke test ba me sha i ke jing sempan ba habang isa apdeng jong ke jing sa marwai habang dan ke minority trying ngakum bakla ngatlat i ke jing lang breu ngai shit bejeliu jong ke don jong trying it ye me but day na kita kadam me kli nga gini laisien trying khwa nga ne thu ye me banga it ye me but piu ye me bau Jisu habaro lightly ki jinkli ki jang u ong yu Petros gini ki ktien u entras u IT pateng u ong ini ki ktien sai ki lang berat janga api ki lang berat janga ngakwa bangan ong ifi hang ne fin lap ye secret jong ke jing syakri Blei bau Jisu u klempet ye ke jing plot be ke jing bakla jong ki senran hera yo pet hadu kat no ki iet yo Blei but day ne kita daw ke kerdan jong ke jing lang mensim kam syong akat nungi Sngewthuh kat nungi nang kat nungi la hendai ke syong kat nungi ngam jeleu ke jing iet ke jong Blei but what la pi bakla hendai haba ke jing iet Blei ke plu ke do no jong fi u Blei u pediang ye fi banio banang u Blei un recommend ye pi syaka kam ke jong Blei banio bala namar ke jing iet ke dai ke jing long ke bala ban syania ha ke jing im ke jong Blei baru brio ngakwangan pen fi hang ni ngap hangan penjerong ni kan dia namar ke ni ke balang bless pelat ingat syak ngan penifi u Jisu tip yo Petros ba wat apa dang ke jing bakla u de badan ke jing it ke ba khamtam yo kenrat ban ki waipat
But day na kita kadaw usaong ini kitin sai gilang berat janga up gilang berat janga. Pitim ne am uji su unum IT gilang berat gi jango. How brio uba umio gi jing e apo jango. But day na kita kadaw la da fi shakri Blei what you khuslai gilang berat. What you tiang manuban ai lang berat fi. Wala tau de gilinti de gibut. Wala penbe de pisau wala penbe de jing peniat. Wala bat de brio de jing nang peniat de constitution de administration bagin bat de brio but de rukom trai jangi bagi brio kin bayo ki pet nangi na bayo ki jingai nangi lani kum nung inyo ki langbrat bagin wan chingi na kwa ngani thu ipikin mau jisu ang ki langbrat ki Sngewthuh yunong ab langbrat but hangni pilap bade Blei u jisu ang sai ki langbrat umpat dan langbrat u Petras gani ki por habang akran ki langbrat ko gi minsim gi bagor hagani ki por Petras umpat dan minsim bagor umpat dan brio ba unyalam dan ini no ngani thu ipiki dan tak khat wengot gani ki por endai u Petras sangne ngakwa pintip u jisu la dan sipon kinang bot u jisu dan sispar pungut barakhat ki dan lang bat ngakwa ngani thu ipi bat nang ni sikhmat unsa ai ki brio yu sipon bat unsa long mo unang ab lang berat u ba khletam hagani ki perthaya ga balang bat ngakwa ngani thu ipi u jisu u ang sai ki lang berat api ki lang berat ki janga Blei wong ni kitin namar utip bau Petras udan ke jingit ke bejeliu yo Blei hang ni ngakwa nganong ipi nakanu ka liang fitao yo ki jing shakri Blei fimyo i bagi brio ki ba iet shisha yo ki brio yo ki lang berat ngan ong kumta ki de ki brio ki ba kham dan kam ki de ki brio ki ba kham Sngewthuh yo Blei fimyo i ki ni singi dan shibun ba ki lang berat ki ba sakma dan shibun ba ki lang berat ki ba hiar ki ba tlat ki ba mong ki ba minsao shibun ba ka lang berat ki ba diko shibun ba ka lang berat ki ba mong ki ba minsao ki ba rai kho but mdan nong ap lang berat ki ba Sngewthuh iki namar ya ki lang berat day tang ke jing it ki jong nong ap lang berat kabala banyarap ya kita ki lang berat ki ba tabat jayu he ni singi badan ni lockdown pet bah theo bah ye jing shakri Blei ha ni lockdown chi suang nong ap lang berat u shisha uyang ban bat lau dindo habo suriwan ban ya dai ki lang berat u IT uyang na khmat maruang unong bela un pet yap about suriwan ngakwa ngani thu ifi nginum trei ke kam ko jong Blei hagaru kom kum ginong bela nginum shakri u Blei namar kanu ko taw ko bangi yo no retongin shakri u Blei namar bangi mat e ke jing it ke jong Blei bat bangi ngam jleu ngi su thiet e ke jing it ke jong Blei bat bangi it yo Blei ngin it ye ki lang berat ke jong trai unong ap lang berat ang ka Bible udah ba IT ya lagi dia nangam taki lang berat pet ba gani ka lockdown kumno fi shakri yo Blei hakanu guru kom ngi yo i ya ke jing shakri Blei nganum de kren jerong kita ngam kwa ngan kita kita bayo ka pen mang yin ureno renga kren ni gani na mga kwa ba pinyo i baki lang berat ki digi bayang na ki nong ap lang berat ki digi bayang nam taki lang berat but barok hat ke jing shakri Blei kam song ke jingnang ke jingla batai ke jingla ban ai ke jingla ngakwa ngani tu ifi ke jing long men sim ke shisha ke jing shakri Blei ke shisha ke dai bangi Sngewthuh ya ke jing it ke jong Blei ai ha ke ni ke por mangan ong ifi sashi sen u jisu u ai lang berat yo Petras namar baudan ke jing it lada fidan lang berat kamat fidan jing it lada fimdan lang berat piduna lang berat ki lang berat i pet yap day ba fimdan ke jing it kadang ke bor ke babat i ki lang berat ba day ne ke daw mata ke sngi habang kren ya ke jing long ke jong Blei ke ba krautam bo Blei long ke jing it ai ke ne ke kerdan jong jing long sim jing kan long ke bangi ngam tleo ke jing it ke jong Blei nganget ke ne ke jing kren jong ha ka rap ifi bat nganget skam na du mata ke sngi tong ini ngam tleo ha ke ne ke jing it ke jong Blei tong ini shakri yo Blei ha ka ba khat do even lap ko ong pol ha ke shiti ke jong o ha ka shiti shiki karen ke bening ko ngong ba khat lai ke khat ke ba khat lai bo ong kine lai ke jing kermen ke jing et ba ke jing it handai ke ba kong san na kini long ke jing it
Nak terkadau tongin duai bo Blei un pendap ifi de kecing in kecong Blei apa pisah keri utrai tongin ni duai lang hagini ke por ku try nga yang nang ni Blei nga da duai ko pa nga tip ba me iet palat yangi ko pa mela iet yangi haga por bangidang long kinong shun jong me mela iet yangi na maga terkadau ngi iet ya me try mela iet yangi men bangi dang long haga pertai ngi dang yap agi jingren kang kicing but mela I know ilo jong kun ban yap ilo kiting fna. But try I ba mangi mentangin syame ini ke jing it ke jame. Bangin da ngam jeleu bangin da rung jeleu ini ke jing it ke jame. Try ke ba me kren shibu na ke kitien ke jame ma angku pa ke jtisi ki nong rom ke nong ka ba laipu ke nong ka ba pra try. Maangko pau eu ba pni khlat yang ina ke jing it ke jong kres mdan ke jing yap ke jing em ke jing yap thangan ke jing leng khot ke jing pin si tam ben ke wat lam kim la ban pin khlat yang ina ke jing it ke jame me it yang ina do kata ba ke bor jong ke jing it ke bat yang ba try a Blei jonga the twai ko pa ba me la it si shai ke simran me wan wat ki ha ke jaka ke be e ke try man la ke por me wan wat yang ina Blei Malaga por me shimming in a jacka of a gimla and young the jinga. Malaga por me shimming here, but he done like a jacka belong down of a jimpin show you one try. McClem benoing here, a jacka of a done up a jing, trying a young man Blei. I boring in the brew give you snow. Ya rap you took and try give a ton of a jacka of a shot in on my way. I get in shot at Ben Marway. I playing the jacka of a Kim Don Mano. Try I can your snow you make up of a day blade and jing it, but begin on pet not like a jing it jame. He kayi ngi give a tray come good jame try. Bangin on pinchong nong rem jing shikil Blei. I get jing now with jing la and bring in pinchong nong rem. Tanga ke jing it ke jame but tanga tagin try ke bangi tip ngin yai ne rugu bakut but bangin yo bai nong na me Blei. Try nga try ke ba men kta ke brio barok da ni ke jing hikai. But nga nget ko pakalong ke jing men toy ke jing kerku. Ya barok. Try ngi ailut shame ke buram. Ke keteng ke jong chi sungi try. Amen. Ai ngut yo Blei bang la ban hikai fi sa ke ni ke wai ke jing long ke crowd tam ke jong Blei. Man nga kwa bangan ong biang sa sisian fi. Persyang ban Sngewthuh yang ni ke bang keren. Ai man sim jong Blei pen shai fi. Kalau ke jing men toy ke crowd. Share shiki wai. Kuma fi jule. Blei kerku fi. Amen.